wi ka bangi kwa banong ka mat jumpi ki dikini ba ka tu ka ba la ai ha ka declaration ka claim ship pun kla ye ram ya ka an chong kha shoman hapo ka balang catholic ka batalang balang catholic ka bat chai ka ri kata ba ka chong kha ka shoman ka de breng jong o shindang bat ka kan thei bat ka taru ka de ka chong kha shoman ka ba ka mat ka balang ka itu nang ta ka balang ku po ka ye mani Hadirin bakabalan Catholic, lembaga The Discatory for the Doctrine of Faith, berpenmit akan dulir Fiducia Supplicants, haka khat patrik unapra ajar fulai, haka bala pensyai bagi nong syarai ka balang, bat kiling dok soblay, kim nak ban aya ka sacrament, jok ka jengken tikurim, ya kiba syongkha na ka ju, kalong kan taylong cenrang, ni ka same-sex marriage, regula ban syuai lagi ya ka jengdawai jengker ku kurdo. Yang kalang usangat pertama, tak kasni ulai banyak kran berbaika general, jong ka jalan yang bak Shillong Reverend Father Richard M. Majau, haka bayar ibat kani. Ini kejiakan Father Richard Majau oleh tu, pakadi ka duler ka balang kamsim lawan ra, ya kena kudu kejeng penkela, ya kejeng hikai tenrai ka syongkha syongman, bagi ki an ka balang, baka syongkha syongman, kan day bet apa yang usenrang berka kentai. Bad ong bakitu ki syongkha na kaju kalong kentai long senrang, kira bensiyo ya kejeng duai kerku, ka bak kelengdo ki ai kitu ki bapan jeng kerku na keti ulung do soblay. Ulong ru bakani ka duler kam penselur setia, ya kejeng syongkha na kaju kalong kentai kalong senrang. Pat ongru bakani ka dulir ka thau ya ka jeng mut jo ka jeng duai kerku. Kani ka de ka jeng duai ka bolung do ulak ban duai hi kham da sim ya ka jeng duai jo ka balang. Ya kani ka jeng duai kerku om de wa sothu bakla. Bagani ka jeng ne dem jo ka sacrament ka jeng tikurim jo ka balang Catholic. Hilai hapo ki social media kuma play hapo ki haki jing haki para ki lap thai ko boru ya ketu kejing ka ya ketu ka jeng ong jong ko pa khut halo jong ketu ka declaration ke bala ai lemba ketu ka dicastery ha ka bade bat ka kejing khu ya ki baki shong ngila banong ni shong ka president lang ni shong para kintai ti lesi ya kidan kijing e agi than Europe nim tip pa khut wa ha ketu kom ndai tan ko wi ka bangi kwa banong ka mat jumpi ki dikini ba ka tu ka ba la ai ha ka declaration ka claim ship pun kla ye ram ya ka an chong kha shoman hapo ka balang catholic ka batalang balang catholic ka bat chai ka ri kata ba ka chong kha ka shoman ka de breng jong o shindang bat ka kan thei bat ka taru ka de ka chong kha shoman ka ba ka mat ka balang ka itu nang ta ka balang ku po ka ye mani ha ka bade bat ka tu ka jingdwai jingkur khu ye ki tu ki ba wan ban pan ya ka jingkur khu ndai bini shu ai ki kum tu ndai ki ki bari ki ba wan pan ki ba em hak tu ka jinde kum ka hak tu kur kam ti lada ki wan ban pan ni ai ki jingkur khu namar yengi ki ling do catholic ki bari ki wan ban pan berbor ki jingkur khu om tang ki catholic ndai wat ki ba mlong catholic ru ki wan ban ong subha kur khu inga ti keni ka jingkur khu ka long bai tang kum ta bana kwa wan ban biang ta ka benta ba keni ka declaration ka ba la ai ta ka barang kamdan ka jipun kala am haka an shongkha shuman ande kini kolong tangkata haba ki breki wan kum kini ki breki em haka ni ka jinde ki wan ban pan ni ka jingurku ni ai ki ya ka jingurku klamda perangkap ya kuno ka official text joka jongka balang kalong tik kuma ki breki wan ban pan ni ki jingurku ene tingi pha ini ban kurku ki kali ki pha ban kurku ni bon ki eke ki kurku ki hak ta kurkom tekam de ki eke ka ba long official na ban ba ka tu ka jingurku ka mot ba ka balang ka itu yaki yakata ka shongkha ka shaban nekta ka jede ka joki se phila pon plak ka jing phar pang tuk phio eta ka tuk jing kar khobat ki ba da yo ya ka sacrament ka jing tu kurim phanar pi ki ba yo ya ka sacrament jong ka jing tu kurim haka balang atlik kidi ki brio ki bala yo ya ka jing kai nin kong kidi ki ba maki ki ban pan ya ka tu ka sacrament jong ka jing tu kurim kidi ki brio ki bala yo ya ka jing kai nanta kadan kijing kli kijing perthau nanta kidan ruka kijing wat bani ahlor jongki haka badi batka shongkha ka shaman kanang bangin tip kini ki shongkha shaman kini ki bri ki blai luot ki bala ban chimi kini ka sacrament jong kijing ki kurem hakur kom ka bakoi bat ka bamdan yakino kijing te ki baka balang kalabo halor jong tan radep ikata kijing le ikata te ngisa ai yakini ka sacrament jong kijing ki kurem na ka benta jongki ki badai kintai ba chinrang ki badai ka balong ki balai luoi ko manglong tinang tapat kai ki jing pher jong ni ka ba syukur kurku ko manglong i phi
kibri kiwan berbuat singi kiling do kita beli tang kibalong katli kiwang pada sebab ku ini tingi syukur ku iki ni syukur ku iki hak ta kam tikedi ke jingkur ku jong kitu kibri kibuan pan ku bikitu ke jingkur kalong tek tang kum tahi kam de ke jingkur ku ke bapalak nalo nang ta jing sha jong balang ki lang do la saban jing khu mi to phi inem ban kan pensilur ban ye ki bakum kitu ki bishang khana ka ju kan kan thai lang sin ra na kalian jong ke jing su thu jingi kat kum ke jing anglu jong ke bab khot kade kata tang kata ba ndai bini pensilur ndai bini menjur ya ke jing le jongki ya korkom im ke jongki handai ke shulong tangi taken kumki nong sharai men siem bat kumki lindo ki bayang ke jaga ke jongle ni so bat ong ba ni kurkhui ki khnang ba kila ban im ye ke jim ko ba ni kila ban pembe ye ke jim ke jongki dei tang kata ke bangi ko ban ba